Pediang sengobhaya piki para bangit barok naduki nong syarai jeng kabalang ki rangba jeng kabalang bat ya piki long kemi ki long kepa bat ki samla syakani kejing syakri kejongi ya ublay. Pediang sengobha ru ikitu ki para bangit barok bat ki parlok barok ki badan ban yashim bental lembat ngi kejing syakri lengba kenika YouTube channel. Shua bangin ya syaprang tungin penkentang ya kenika por ha kejing duai. Au blay ubau kepa jungi ubah beneng ngi aingu ya me atrai ha kenika por bamela ay ngi kenika lat ya kaban syakri ya me ha kayeng ka bakentang ke jong me trai ha kenika por ngi nget bemedon rengkat bat ngi duai min isnei ya kaban yalam ya kenika jing syakri ke jongi adu wasdang ada bawai jongka ai bengin mat ika jing don ke jong me bat ika jing kerku jong me lengba kenika por juga jing syakri kaburam ngi ai syame haka keteng ke jong Jisu ngi duai. Amen. Tungin nyarwai ke jirwai ke basan spa nyapulai ke batemai bat san spa nrupuar ke barim. San spa nyapulai ke batemai san spa nrupuar ke baim ke barim. Utrai ulong usim yangin yariwai lang ban yaro ya u ka mensim kalabang penjam kaktin penkrau ya u unong penim da ka bangu kejirwai ke basan spa nyapulai san spa nrupuar ke barim. Utrai ulong usim yangin yariwai lang ban yaro yau kamen sim ka labang penjam kaktin pen krau yau unong penim dakang bangun endang rakut jagat ucim jing sukulong yang iut penkut par alor kaket usyong penjam kaktin pen krau ya unong penim daka bangun kan job na kut syakun kahima ba utrai kibor kibong jukut u Jesu Christ ai penjam kaktin pen krau ya unong penim daka bangun akti kamon ublay utrai jongi usyong aban nakapete nong bojong u kan long penjam kaktin pen krau ya unong penim daka bangun slow komen kirimen o Jesu hi on bao ban yalam ya bibe syayeng ba o latang ke angel kun ken sawasyen madurai blay dole komen. Haswa bangan duai ngan pule ki arbenta nagaktin ke jong blay
kawe ke bangila ban shem na ke jing ruai sam ke nembar ke ban kong ke dekat ke ban kong haduk ke balai bat kumju na ke siti ke jong apostol Paul ke baar Shaul Timothy ke nong ke balai ke dekat ke bakan riu kan nyau ki tin ke ba ong kum ne suk utau briu ubam yat haga jingya sela ke baman lemne ubam yeng haga lenti ke nong pop lemne ubam shong haga jing shong ke bar kiben hanrai ubaga jing sngau bha jong u ka ha ke hukum utrai bad ha ke hukum jong u perkat senyasngi te unlong kumuding balatung harut ki waum ubasei lau so halaka ayom ubaga sela jong u rukam telorno bad ka e ru ka ba ule kan man bha ka jing tho baro kalong ka bala persat mensim dau blai bad ka ba mentoy ya ka jing hikai ya ka jing sneng ya ka jing pen bet ya ka jing pen melin ka bah ka hok khnang bau briu jong ublai unyo long janai habala pendap biang ye u sya ka jing le ba bha baro ublai un kurku ya ka ba pulen ka tien bat ka jing pen sha skor ya ka tung nyele show blai ha ka jing duai sasisin au blai bokpa jungi ubahab neng ngi aingu yame ha ka ni ka por bangiyo ya ka ban syakri yame ban kentiu nam yame bat kham tam atrai ya ka ban yos ngauru ya ka tien ka bakhot ke jong me hagani ka por atrai jisu kan rat ko pa ngi duai ko kan rat ko pa ba me men kar khu ya barok ki benta jung ka jing syakri ke jongi ngi duai men don rengkat bat ngi hagani ka por men yalam yangi ya ki benta barok jung ka jing syakri kham tam ya ka bayos ngau ya ka tien ka jong play ngi duai men don rengkat bat ka balang jong me hakikam ki jongka ki babun atrai meni sne bni kershan ya ka balang jong me bat kham tam ha ka jinyalap ya ka gospel ka jong me bat ngi aingu meladon rengkat ko pa leng bagi snem ki por ki balalait no mela kershan ya la ka jong ka balang ha ka jinyalenti ka jongka bat ngi nge mi don rengkat bala ka jong ka balang ha ka jing tre ki babun jongka kham tam ha ka jinyalap ya ka gospel ngimla klem na kan mau na ka benta ki missionary jeng ka balang ki badan hang ti asam ki mission worker ki badan ha kan ka ri ka jongi ki badan ha ki jaka ki ba ki basitom kham tam ha ka ban pen im ki men sim ki ba kodor ngi tuai men kershan ki men ai bor ki men ai ka jing start ka jing shempang ha ki kumno bakin tre ya ka kam jong me ya ka ban pen im ki men sim ki ba kodor ngi tuai men ker khu atra ki jing ki sem ki jong ki ngi tuai ko kunrat men ai ka jing kya bat kham tam men kershan ka bor men sim jong ki baginang la banyalap ka gospel ka jong me ngi tuai ha ka ni ka por men ken mau ka we pa ka we kram pe jing ka stan jong ka balang trai the ya ki jing ker khu ki jong me kham tam ki jing ker khu bagan jaman sim kham tam bangi im ki ki sngi ki ba ki ba shitom ba atrai ki jing ki sem jong ki nem do jing kermen an rekin pai shame bolong mau siang ubas kem ubala kular ka bandon rengkat bat ki hagi jing ki jing sem jong ki baro atrai ko pa trai ker khu ki ni ka por ka badang sa ngi it hame namar gi pan ki ni barok teng trai im jing Jesus Christ mentah la kartaru amen hagani ka por gin yo ngau ye ki jing pena jong ka balang kini kilong ki jing pena anta lawai kene ke jing seng kan ke jing seng kan thei nang ta ha ka por lai baji kan don ka jing pen bet komunion kelas ka bakar pang nang menta kitu ki khon jong ka balang ki ban salong rud khat ha kani ka kuasa kemamenta. Kawai pakai jinseng nak kemamenta jong kani kedong madalaban beralaban, kandong hak kata kesing utara kebanwan, hak kapor si baji, badiban itu kana hang ni ilong temen pesan BF Black ka jinseng duai nam tala syai kada sipangkari Bible. Iban pulis dang wat duai kong dai mapi nong klau ka jeseng met balang ka subjek kalong ublei ulong nong pendap yakin yang rengkam barok ban keren yang ni ka subjek da ikong Chris Bilin pengrum kita kilong kicing pen bena naptip special number ki don em
Hakan ika pon kan kerpat I weirang bak balang jong kebalang masra di ar bertong ya keban pen kentang ya kejing aingu. Dunya pasu blazing roy. Komunisten partai Jisu berkodo angyuan saya ko jome hakane kapno paisni natai bin. Iban ngo bandam yame natai bin. Ni ai chang jingo yame wari sumar kendong yangi natai bin. Ni la me don lang komni kum kadong madan laban baria laban natai sementara man pen memborom yame ulai wem. Tribe berkodo ni ai ngo yame natai bin. Memsim la Indo aljung kabalang ka jome natai. Wat la partai kalong kumne kumba kalong natai bi inrei ngiyo ek benta ban saki ban chakri lai lo yame ublai ba yam. Ni da dwai yame natai bi ate asai du mensim ba ko jome. Ba kabalang kan la ba nyoy ka bor mensim man yang kan jingelong sitli banyak iwei na thai Jisu ko ro ban kan ti ya ka nam ka burom ka jome na thai se jong mat kham se jong Jisu ko ro ngai ngu ayame ka mam mi bra seudor yangi na thai om no sumai basep kum ka sel na ka rupa nei rak nam ka ko ro ka jome mela su spa yangi na thai mi la ban yang kum ne kum ngilong ka de tang kajing ba kajong me na tai bi nang kersian bon na do I hebret ki kun samlam bat kilong kemi kilong pa baro na tai bi ngin la manja chaprang na tai tham don kajing so than ne so right nei mala pendap do man sem jong me na tai bi o hakane kapor tai bi ngi don sibenta kajing sakri blai kajong I na tai kajing ai kajong I na tai bi kumba me mla yang imla suspa ni ai ki ne jing ai warit tam na jing ku ki ba belen ba ki jong me na tai bi re a tai pen kan tang ya ki na tai dak snam ko dor ke jong me chanu en pa nam ta ka kam ka jong me na tai kenang roi ka hai ba pen sei so ba lai pu sha bat ba suspa sha nam ta ka buram ka jong me hakne ka pon atai bi minyo ya ka khubol ba shakri jong me pastor atai bi agi ke baro keban jo lomba jong I kin dalong ma pun kan tang do mun se ma khu jong me ngin mi nang ne ngin yo ya ka bol mun se atai bi basir hem ya ka bang nang la atai ban sakhi ban shakri lai lo ya me shadow je babam je kot oras ngau ya ke jingel pat ke jongi na tai kene pori pan kene baro hakateng bro tam yuk tai jingi Jisu Kristus bolong nong penem banong sespa jongi menta ban halata amen. La ong yang ba madu menta ka sengi ka children's week kelas sedang bat kan yai beteng hadu ka sengi ka jong trai tengin kan mau kerpang kum ki para banget ya kenika jinga seng kena bat iki heb barit barok ki bran hapo jang ka balang bo blai un kerku bagi nang la banang san ha ka jing tip bat ka jing itu yo blai bat bo blai un kerku ya ka program ka bekidan ban pendep lengba ni kata yo borok sta yo Haswa mungkin yo sngau ya kaktin ke jong blai. Tungin ya ruai ke jirwai ke basispa saupo ke batamai, basispa lai pukandai ke barim. Bible bangait ke long kaktin ublai. Kaya lap yu Jisu nong pen im ke pertai ke jirwai ke basispa saupo sispa lai pukandai. Bible bangain, Bible bangain, Bible bangain,
love you, Jesus. Kaya love you, Jesus. Kaya love you, Jesus. Nang penem ka peteng. Ka Bible, ka Bible, ka Bible ba ngain. Ka Bible, ka Bible, ka long kak tin ubleng. Shem ruha ka Bible, Shem ruha ka Bible, Shem ruha ka Bible, ka jing it ba ubleng. Ba you kun u ai ti, ba you kun u ai ti, ba you kun u ai ti, yang iban pen ka Bible, ka Bible, ka Bible ba ngain. Ka Bible, ka Bible, ka long kak tin ubleng. Bible ba ngain. Bible ba ngain. Bible ba ngain. Ngan kong utang yakam. Kam salong kasyarak. Kam salong kasyarak. Kam salong kasyarak. Man yalam bet yang ngam. Ka Bible, ka Bible, ka Bible ba ngain. Ka Bible, ka Bible, ka long kak tin ubleng. Ki para bangit bait, barok ki badan hakan kapon aduk kinong syarai jong kabalang, kirang ba jongka, kilong kemi kilong kepa ki samla sa chisin, nga ai kublai yapi haka kerteng ka batiang tam ka jong trai, bar unong pen im jongi uji sukres. Habang apit ya kanika kalendar jongka assembly, ya kanika tarik balabu yanga bangan keren hakanika por. Ngalapit bakani ka sengi ka day ka belatip ya ka kum ka Bible Sunday. Namar kata ka jingkren jonga kani ka porlu ka long syapang ka Bible. Ka ba ngisa iyo manusnem na ka por si ka por. Bat ka benta na kaktin ka jong belay ka day ka tu ka benta ka bangalapule. Na ka sithi ka baar ka jong u Apostol Paul shaw Timothy. Kalnong ka ba lai ka khat rew khat nyaw. Ngan pule biang kini kiten nak benta kajing bentoy jongi. Kajing tho barok kalong ka bala persat mensim dau belai, bat ka ba mentoy ye kajing hikai ye kajing sneng, ye kajing penbet ye kajing penmelin ka bah ka hok. Knang bau briu jong belai unyo long janai, abala pendap biang ye u sya kajing le babha barok. Kani ka de ka benta ka ba ngalap bu kum kajing kren.
halor kani ka benta lengba kani ka por jong kani ka no pai sngi bat kamat ka banga bu banginnya puson ha kani ka por lene ka kerteng jong kani ka jingkren jonga ha kani ka por kalong nga ai kumne ka jing dap jing biang jong ka Bible lene ha ka tin pareng the sufficiency of the Bible. The sufficiency of the Bible lene ka jing dap jing biang jong ka Bible. Bat haba ong kane ka kentin ka jing dap jing biang jong ka Bible ka bangamut ban ong hangne ba ka Bible kalong ka badap biang hakiliang baro kabalong kabadap biang ha nakabenta ka nong rim jong ka jinget the principle of our faith lane syapang ka doctrine ki jing hikai syapang ka moral lesson ka jing im jongi bat kiwe kata ka de ka ba ka jingmut jong ka khubor ha ka ne ka por ka jing dap jing biang jong ka tin ka jong blai bangim don kam shu kiwe pat ki sources na kabanta ka jing Kristan jongi handre ka Bible kalada biang yangi bat ngakwa ban pen I hakilai benta imat syapang ka ni ka jing dap biang jong ka tin ka jong blai kabolong kum ka jing pengsan jonga ya kata ka banga ong the sufficiency of the Bible kaban engkong nginya pet ya ka authority jong ka Bible ka authority jong ka Bible bat apa ong syapang ka authority jong ka Bible kamut syapang ketenrai jongka kasus lene ka origin jongka what is the origin of the Bible kai ka sos jongka namar kata upol ong ka jingtho baro kalong ka bala persat mensim da ublei kane ka de ka origin lene ka tenrai jongka Bible but haba ong ka jingtho baro kalong persat mensim da ublei kapan I ya kata ka divine origin ia kata ka divine origin jong ka Bible lene kata ka jinglong tenrai ka basyong blei haka namar kata ang ong yapi kane ka Bible ka bangi pule ka peni ba ka don ya ka authority haka nama de blei ubakren de blei ubakren namar kata ka ka tenrai jong ka de blei hi ka ba penpau ya ka divine origin jong ka Bible namar kata habang ikren syapang ka Bible ngis ngotu bakalong ka ba per na kiwe pat ki jaikot ki bangi ngiju pule ka per balai namar ka don ka divine origin haka kata ka jinglong blai ka badon haka bat kaya per na kiwe pat ki kot namar kata habangi pule habangi pet ya ka Bible laju tho ya ka laju tip ya ka kum ka Holy Bible lene the Holy Scripture namar ka don kane ka jinglong blai haka the divine origins jongka handre ki don ki jinga kren hakini kesngi bat ki bami ki ba question ki ba keli syapang kane ka jinglong tenrai jongka Bible lani ka source jongka ki don ki ba ong hakini kesngi ba ka Bible borok ka we kamde ka kitab ka ba khoi don ki ba ong hakini jinga kren ngi sharom shaneng ki ba ong ba ka Old Testament lani ka kitab barim ka de ka jong kijiu handre ki para bangi bait ken mau ba upol ong ka jing tho barok kalong ka persat sim do blai ka bamut ka don ka divine origin ka don ka authority jong ka hanga badapi ngimla ban neglect ya ka Old Testament lani kitab ki barim namar barok ka scripture barok ka jing tho kalong ka bala persat sim do blai namar kata ki para bangi bait kane ka pen I ya kata ka sufficiency lane kata ka jingdap biang pura jong tin ka jong blai the whole Bible kalong kepada biang yangi naduk ke kitab barim haduk ke kitab batamai bar ngakwa begini pet susu ya kata ke bagi ong haktin nong way the inspiration of the Bible kani pat ka kren syapang hawai ni ya kren syapang ong ba barok ka jingtho ka de ka wala persat mensim do blai handre ngimla banlen ba ublei ukren ha ubriu lengba ubriu bat shakibriu kani latip yaka kum ka inspiration of the Bible ublei ukren lengba kibriu ukren lengba kibriu yaka ka badan ha ka jingmut jong u ba ngakwa ban pensisya yaka ne pinpet ha ka sitiu Petros ka baar Petros kelnong ka ban ningkong
dekat ke ba arpu wei ke ong kumne Petrus wei arpu wei ke ong kumne haba pitip shuwaya kene ba amdan ka jing thulapa na ka jing tho ba khoi ka balong na ka jing batai ubriu hi namar da kamon ubriu lawan ka jing thulapa menoru hanre ki briu ki la kren nau bleken habala pen ki ki da umensim ba khoi hang neng yo i para bangai biet ba ubriu ru udan ka benta ha ka ne ka bangai ong ka holy bible tang ba ka jing tho barok kam shim lawan ha kamon ka jung briu hanre briu tho briu kren habala pensat yu habala yalam yu dau mensim jong blai kata gade ka inspiration of the bible namar kata pinyo i ha ka jing tho habaki prophet ki kren kim ju ong sengap pai ba kade ka sur jonga kim ju ong kumta ki ong kumne uang utrai thus said the lord kamne ka bawan naki kadai ka bawan na ublay kane ki prabiit kapan i bakak tin ka jong blay kawan lengba ka jing persat mensim ka jong blay haki breu ki jong uhi ka jing keli ka long balai bengi don kam bantip ya ka origin jong ka bible lane ya kata ka source jong ka balai ngi don kam ka jing mentoy ka bengi yo ha bengi tip syapang kita ki kita rai jong ka bible ka bandeng kong akwa ban pensong nong rimbiang na kene ka bangla pule Petrus we kat kendai ka baneng kong kalong don lai telik ki ba ki jing mentoy ki bangiyo ha bangi tip syapang ka origin of the bible ka baneng kong kalong ka ai hangi ya ka jing tikena ba kene ka bible pleng ka de ka ktien ka jong blai it is the word of god namar kata Petrus ong kumne ha kal nong kaban Petrus nong kaban kong kat kendai ka ong kumne bat ngidon kata kaktin ka jinge thulopa balap kampen scam bat ngidon kata kaktin ka jinge thulopa ka ba la kampen scam kaktin kampen scam hangne ka tho ya ka certification lane ya ka garanti jong kaktin ka jong ublay Petrus ai ya ka certificate bakane kaktin ka jong blay kane ka bible ka day kaktin ka jong blay bat ka ai hangi ya ka jing sngo scam bangin tip pleng kane ka bible ka bangia ban hakikti ka jongi ka day kaktin ka jong blay kam day ka kot ka balong ordinary kam day ka kot ka ba kumno ka bang ipi ka day ka kot ka ba pentikena ba ka day kaktin ka jong blay it is the word of god the holy scripture ka ba arpat ka jingmi kabangiyo na kabangitip ya ka divine origin jong ka bible lani siya pangkatan rai jong ka kalong ka penslur yangi ban pensya skor ya ka mo habangitip habala pensya yangi bakani ka bible ka bangi pule ka bran hakiti jongi pleng kedai kaktin ka jong blay ka penslur yangi ka encourage yangi bagin pensya skor bagin kongo ka ka bakaong namar kata Petrus uong biang hakatu ka benta Petrus way uong kumno hakaba phile bha haba pi pensya skor yaka hakaba phile bha pi pensya skor yaka kamut kane ka wangitip yaka syapang kane ka bible bakalong kaktin ka jong blay ka penslur ringi bangin pensya skor yaka bangin kongu yaka ka bakaong namar kata pinlap bun sin habau jisu kren hage jing kren ki jong u hage jing kren ki bakrau ki jong utrai habau hikai ki briu kawe ka ba upengkut kalong ubadan kiskor ban sngau to un sngau ubadan kiskor bas sngau to un sngau kata ka de ka purpose ane ka jing temu jong kaktin ka jong blay ka pentikena yangi ka ai ngi ka jing sngau scam bangi de ban pensya skor ya ka bat la da pin page ha ka gospel ka jong Matius kunong ka ban nyo khat ka ba arpusau try ha bol de kren ni ka jing kren ki jong u ka jing hikai jong u ong kumno te manoru ubas ngau yaki niktin jonga bat ubale yaki ngan tharai ya kumu briu bastat ubate yaki ying jung u halor umau siang ki para bengi bei namar katang yo i habangi tip syapang ka bible syapang kata ka jinglong jongka badai peleng ka tin ka jong blay ka jing khot yangi kalong bangin pensya skor ka bangin yo sngau ya ka bangin kongu ya ka baka ong
bangin ken sting yaka bangin shim yaka kum ka ka tin ka jong blay ka bangi hab ban sha skor bat ka jingmi ka balai ba ka bakhado abangi tip sapang ka ni ka jinglong ten rai jong ka Bible ka we ka long ba ka wanra ya ka jingshai she ka jingmut jing perkhat jong ki bange ka wanra ya ka jingshai namar ka tau Petros suong tat nda kan mi ka sengi bat ulur shai unda mi hagido no jong pi an weng no ya kita ki jingdum an weng no ya kita ki jingka dum kita ki pum hagido no jongi da ka tin ka jong ublai ki para bangi beit ngila kren hakamat ka banengkong ni i bagi latip sapang kata ka authority jong ka Bible lane kata ka divine origin jong ka bat ngi yo i sibun ki bang yo i ka papen scam yangi bakane pleng ka de ka tin ka jong blai ka de ka jing persat mensim ka jong blai ka bau kren han ba ki breu ka jong u bat ka khot yangi bangin pensya skor ka bangin sim ya ka kum kata ka tin ka jong blai ngakwa ban penkesan biang sani ka benta ka bangala ong nya pi sapang kata ka the sufficiency of the Bible lane kata ka jingdap biang jongka ka benta ka baar ka bang kwa ban pengsan nya ka jing ong jonga ka long nginya pet ki ka jing mentoi ki bang yo na ka Bible ha bang ong ba ka Bible ka long ka badap biang ngi ki bangit ngapen sisa ya kene bagi don ki advantages ki profit ki bang yo na ka Bible bat upol ong kumno ha ka to ka benta ka bang la pule ya pi wong bat ka ba mentoi ya ka jing hikai ya ka jing sneng ya ka jing penbet ya ka jing pemlin ka ba ka hok kita ki de ki advantages lene ki jing mentoi ki ba mangi kum ki banget ngi yo na ka Bible na ka tin ka jong blai bat ngan yipe lengkot kini ya kini ki jing mentoi ki bangi yo na ka ni ka tin ka jong blai ka benta ka banengkong ka bo pol wong ka ba mentoi ya ka jing hikai kata ka de ka first benefit ka benta ka banengkong ka bangiyo mentoi kum ki banget kalong ba ka mentoi ya ka jing hikai bat la pin pet ha ka English Bible amshom la tho hikai la tho doctrine ka ba mentoi for the doctrine ka ba mentoi ya ka jing hikai bat apa ong ka jing hikai kamut the principle of faith the system of belief mut kaktin ka jong blai ka ai hangi ya kata ka governing principle lane ya kata ka system of belief ka bangi kum ki bangi bat hadu menta ki bangi ki balang ka balang presbyterian jongi nang no kayo ya kane ka principle of belief nang no ngiyo ya kata ki doctrine ki ba crown kan ha ka Bible ngiyo na ka Bible kani ki rabi ka de ka first benefit ka bangi yo bala ai hangi ya kata ka system of belief ya kata ki nongrim jong ka jinget ka manga bat mapi ngidan dan por ban ya keren kita ki doktrin sang ne kidan si bun ki nongrim jong ka jinget ka bangi yo na kaktin ka jong blai kata ka de ka benefit ka banengkong ka manga bat mapi ngiyo mangitip sa pang ka nongrim ka bangi yeng ka ka jinget ka jongi ka nongrim ka salvation ka justification ka jing im ka bangi yo ngitip na ka Bible kata ka de ka first benefit bat adang ipet ya kane ka konteks sebelah tho upol sapang ka jing mentoi ya ka jing hikai ukren sapang hang tu pen i sapang ki jing hikai ke babakala ki badan ke baker sodong ya usamla Timothy da pin pet baro artali kitu ki siti we Timothy Timothy upol ukren bahasa sapang ki jing bakala namar kata u banjur bakakten ka jong blai ka ai ka jing mentoi ya ka jing hikai the principle of faith kenang ba usamla Timothy kenang ba ki para bangai keberan hak tu kapor kinam syai lambakla hapdeng sibun ki jing hikai ki para bangai beit ngi im hak sengi ngam don kam banya jer kini kapor ngi im sengi ki babun ki jing hikai ki mi hak ni ki sengi ki babun ba bat kaktin ke jong blai ka ai hangi ka nong rim ka e bangi yeng ka e ka jing sisya ba ka e ka bam sisya hang nong intip ya kata akum ka balang hang nong intip kum ka bangai ya ka principle of our belief ya kata ka nong rim jong ka jinget jongi kadai kaktin ka jong blai kata kadai ka first benefit ka bangi yo ka jing mentoi ka banengkong ka bo pol pen i bangi yo na ka Bible na kaktin ka jong blai wong kum no pat ka ba mentoi ya ka jing hikai ya ka jing sneng ka ba arpat ka benefit na ka advantage ka bangi yo kadai ka ba mentoi ya ka jing sneng ya ka jing sneng
กะจิงสแนงหังเนกะเทวหมอฮับดอนกะจิงเลปอบและเนกะจิงเลบักลาเดบันไม้เดบันคังกะตากะเดกะบากะรุกอมกะบาจูเลฮับดอนกะโนกะจิงบักลากะดอนกะจิงสแนงกะดอนกะจิงไม้เดกุมจูรุกักตินกะจงเบลHabadon kano hagajing im Kristan kajungi ke bangi yai light ke bamya day setia kaktin ke jong ble ka ai ke jing sneng ka penbet ka pen sneng yangi ya ke ka ba bakla namar kata upol haga siti jong u Xiao Timothy kelnong ka baneng kong ke khat ka ba arpun nyo ong kumne tang ba kerukom ka jing im jong pi ai ba kan ya day ba ka gospel ke jong Chris tang ba kerukom jing im jong pi ai kan ya day ba ka gospel ke jong Chris Upol yo I bakadon ke jing bakla kadon ke jing yai light ya ki banget hakan balang ha filafi namar kata uong gini kentin bakaktin ke jong play ai kan ya day ba ke jing im jong pi ki para begini beit kan ni ka day ka benefit ka baar ka bangi yo bakaktin ke jong play ka ai ke jing sneng yangi ha bangi yai bakla ka jing mentoy ka balai ka upol open I ka bangi yo na ka Bible ka long Amtang mengiyo ya kata kajing sneng, ya kata kajing hikai, handre ya kajing penbet. Kapementoy ya kajing penbet uang. Mut kabalai kani ka benta ka thau sepang ka correction. Kajing penbet kawan hadin kajing sneng. Kajing sneng haba bakala sneng penbet pat. Bakata kadai kata ka rukom jongi habangile mo ki khon ki kti jungi ngiju sneng berhadin ngiju penbet bakataru kade karkom trekam jong ka Bible amtang baka sneng yangi ki jing bakala jongi hanre ka korek ka penbet ya ki jing bakala ki jongi ktin ka jong ble ha ka gospel ka jong Lukas ka nong ka balai ka de khot ka basau hanriu khot ka basau do hanriu ka ong kumne Kini kentien kidai kejing perta kejong unang pembaptis Yohanes unang pembaptis kunang gabalai uang kumne kaktin jong baperta hagar riklau pin pen kre ya galanti ba utrai pin pen bet ya galanti jong ya gajaka them baro an pendap yo lumba bat yo lumrit baro an penmadanro bat kilenti ki bakelain kinlong ki babet Bat ki basyong at snong temru kin long kilenti bamadan baka do baro kan yo I ya kajing pen im jong ublay Yohanes nang pembaptis ong kaktin ka baperta ka riklau to penbet ya kilenti ya jong pi manoban penbet ya kilenti ya jong ba jong pi ki para manoban korek ya kilenti jong ba jong pi kadai ka Bible kaban penbet ya kajing kilenti ka jong I Bat susu nakasiti ujokop kelnong kaban nengkong. Ujokop kelnong kaban nengkong kadekot kaba ar pulai hadu kaba ar pusan ngan pulai ka ongkum de. Nabalada unoru unyo sengau ya kaktin bat bat unong le une ulong kum briu ba kami to ya ka khamat kamet jungu hakayit kami namar la kami tu yala de polale no bat kumne ru la klet no ba kumno ulalong Andai jar ubaya kami tu syaka hukum bajanai kabalong kajing penlait lut bat uyai ne une haba umlong unong sengau uba klet no andai unong le yakakam unlong uba suk hakata kajing le jong u Petros hangne Jacob hangne upen upen srim yakaktin ka jong ble kum kayit kami bat kayit kami ngisngau tu kalong ka ba korek yakajing bakala ka jongi Angai barok bangi bawan hakane kapor shua bingin wan sijing seng kabaneng kong ka bangi le kalong ipet hakayit kami mo nga Malaysia bangan wan ngala pet yu tai ngala pet yu snyo kano ka babakala nga penbet ya ka baru Jacob hangne uang bakaktin ka jong blai ka de kayit kami ka bangi pet ya kajing bakala ka jong ki pet ka bambiang ka jing jongi bat ngi penbet ya kata perbi ka de ka jing mentoy ka bangi yo bakaktin ka jong blai ka penbet ka korek ya ki bamdei bakala ha ka jing em ka jongi bat ka jing mentoy ka bakat du ka bo pol open bangi yo na ka Bible ka long ba kaktin ka jong blai ka ai ka jing mentoy yangi amtang ya ka jing hikai amtang ya ka jing penbet amtang ya ka jing sneng hanrei upol uong
ka bakhat do ka jing mentoi bangi yo ka long ba ka tien ka jong blei ka ai ru ka jing mentoi ya ka jing pen melin ka baha ka hok kani ka de ka jing mentoi ka bakhat do ka bau bangai le ne ka bangai ki yo na ka bible ka de sapang ka jing pen melin ka baha ka hok các tiên ublay kumang laong bene entang ba ka pen i yaki benta badan kam ban kelah ka jing im jongi entang ba ka point out ya kita ka jing bakala ka jing im jongi ka jing dona ka jing im jongi handre ka tiên ka jong blay ka ai ru ya ka direction ya ka jing betha yangi ka e ka bangi dei ban le ka jing pen melen ha ka hok ong upo ka ai ya ka jing betha ka ai ya ka information yangi ka ba kumno ka direction ka bangi dei ban yai ka ai ka jing betha ya ka lenti ka ba hok kai ke jing betha kumno bangin perkat hok kumno bangin keren hok kumno bangin le hok kata ka de ka benefit ka bau bangai uyo na ka bible ka ai hangi ya ka information ka ai hangi ya ka jing betha sya ka jing pemlen ya ka hok ki para bangai bait kane pinyo nang ikat kane ka advantages ki jing mentoi na ka bible ka bangi yo ki para bait namar kata us em David boyo sngo ubas sngo thu ya kane ka jing mentoi jong ka tien ka jong blai ya kata ka jing betha ka ba ka hok ka ba ai uang ka tien jong me ka long ka syarak ya ki kejat jonga bal ka jing sai ha gelenti jonga ka tien jong me ka long ka syarak ki kejat jonga bal ka jing sai genti jonga nga jumat ha ka jing im ka jonga bun sin ha ka jing im nga ju bakla mo andre habang pule ka tien ka jong blai ka ai ka jing sai ka ai kata yang ya kata ka information ya kata ka jing tip ka bakum no mga day ban yan pi ki para ngi bon sen ngi em ha singi ya bakalatan bon sen ka e ka bangi perkat ka e ka bangi le bon sen ngi fail ngi ha ki ba bon ki liang ngi fail ka jing kristan ka jingi balai namar ngim tip ya kata ka jing pemlen ka ba ka hok ka badan ka bible ki para bangi bait upol abau tho ya kene ka sithi habangi pet ya kene ka benta utho shau samla timothy ba upen i ya kata ka jing mentoi ka ba yo ka jing pemlen ka ba ka hok ka balong persya ya kata ki ya kitu ki khandai teli kitu ki jing long jing ki breu ki jing long jing ki breu ki sing ki ba khado ngamdan kam banjer ka tu pili tip ha sapang ki sing ki ba khado ka ba kumno ki jing long ki breu ka long ki ba it tangyel de mo don kam man ya kan ki ba it sbai kiba ngomeng kiba lemeng ter hanrei kaktin ke jong blai upol open i ba ladau samla timothy udan ya kane ka principle ka jinget ka nongrim ka balong kaktin ke jong blai un yai light un light na kita ki jing sniu ki jinglong jing ki breu ha gini ki sngi ki ba khaddo ki para bangai bait kat neng yu i ya kata ke jing dap biang jong ka ten ke jong blai ke jing ngi i ya kata si bun ke jing mentoi ke bang lapen i hang ne ke jing mentoi ke bang yo na ka bible kat neng yo kala biang te yang ni begin long kita ki kristan begin im ha ke perthai pra bangi bait hato ngi ju sngo tho ngi ju sim khia ya ke ka benta pleng ke ka bible ka bran ha ka ti jonga pleng ki don si bon ke jing mentoi ke bangi la ban yo kalong kaksiar kawang kaktin ke jong blai kalong kaksiar ulu mau lenai bahap banti ban liwan sibun jisu la keren sapang kene ke parsi sapang ban liwat ya kata kaksiar mau lenai ka probab ka keren bahaya kene bakata ka jing start kalong kum kata kaksiar mau lenai hak banti ya ka beleng hang ne kadang kaksiar paprami kene ka bible kadang kaksiar kadang ke mau lenai ka bakodor kiba mangabang pi ngeliwat keleng ngeliwat jing start kumong susutam ngeliwat jing start keleng saudang kene ka benban hakane ka bible kidan ki maulanai kidan ki ksiar ki kan ka ksiar ka pernai ka manga fi ngila ban yo jing mentoi kano prabi tapdeng jongi ngijuti jeleu ya kane ngila ban wat ya kane ka benta bakak tien ka jong blain bleng kalong ka bakordor haga jing im jonga pat jong pi ki para bangi bi ngile i ya kata ka jing dap biang lene the sufficiency of the bible haga jing im jongi ngi ya kata ka authority jongka ya kata ka divine origin jongka bangim don kamsu ban wat na ki way pat ngile i ya kata ka advantages ki jing mentoi ki bangi ya but ka kwa ban proof sa ka mat ka balai ba ka bakhado sa phang kata ka banga ong
the sufficiency of the Bible. Kabangala ban ong kani kapor inya pet ya ka end result jangka lane ya kata ka jingmi ka bakut ka ka destination jangka Bible ka destination ka final result jangka upol uang ha kani ka siti ka bangla pulepi baka destination jangka Bible lane ka end result jangka ka jingmi ka bau bangit lane ka bangit ki yo uang kenang bau breu jong blay un yo long bajanai habala pendap biang yu syaka jingle babah baro kane ka day ka destination kane ka day ka end result ka jingkut jong ka tien ka jong blay lene ka purpose jong ka the final purpose jong ka tien ka jong blay ka long kenang bau breu jong blay un yo long janai habala pendap biang yu syaka jingle babah baro bat haba ong abang ape ya kene ketien ka bau pol wong kenang bau breu jong blay un yo long janai da pin pet ha ka English Bible la ong complete to be complete mut ban long pura lane ha ki we ki jing tho kyong to fit out lane ban bit ban biang kata kem ik ka day ka jingmi na ka ketien ka jong blay ba ka ketien ka jong blay ka final destination jong ka long ka ai hangi ya gajing dak pura ya kata gajing long komplit hai long Kristen jongi ka ai hangi mengelang kiba bit kiba biang kum u Kristen dan ka Kristen ki para bengi be kata ka bo juga ten gajong play kala ban pelong yang ngaba pi bangin long complete in Christ bangin long kiba bit kiba biang kiba mduna ha ru ong ka ten gajong play abang perkat ya kani ka bentah kaba keren syapang ke jing dap renyeng ke jong Kristen syapang galong renyeng Kristen ke jing long mensim ke bapura ke jing dap pura the complete Christian life habang perkat ya kene perkat ya ka kum utu breu ba atsrong ya utu mau mo kedon gawe ke jing tho ka bangal juyo ban pet utu riu start mystery bale ikini ki mau atsrong utu mau kat hado bon long gedor ke bitenat gedor ke jong breu ke bitenat kata permi kadai ka bor jung ka ten ke jong blay bakala ban otsrong yang ngaba depi kala ban saindur yang ngaba depi bangin long complete perfect klem jing duna ero ki para bangi bai ni ngau si pat hakini ke singi ye ke jing long on complete jong ngaba jong pi si bon ki jing duna ke jongi ki Kristen ki long bon na preng jongi long Kristen ki ba siteng Kristen ki ba sipowa Kristen ke bathali balai ke be de namar bakak tin ke jong blai kam sunlala ban sain do rengi bangin long complete ka thong ke jong blai yang nga ba pi ka long bangin long complete bangin long janai namar ka tau Jesu ong tolong pi ki ba janai kung bau kpa jong nga ba beneng ulong ba janai kata ka de ka thong jong nga ba jong pi ki para bangi be mde bangin wan bangin hun tang bala rung ha ka balang mde ban hun tang bala long Kristen tang bala kha pen he yang nga hanre ka thong jong nga ba jong pi the ultimate goal of every Christian ka de to be perfect ban long complete ban long janai ha kaman jong blai namar ngi ha ban yeng ha kasni bishar klem jing duna para bangi ngi ha ban yeng belong complete la dadon kanu ka jing duna ngin sa long unqualified syakahima ka jong blai ihap banlong complete bat mano banlong penlong complete yang ngaba dapi mano ban pelong yang ngaba dapi banlong kiba perfect kiba janai kemaju kadai ka ketien ka jong blai ni aingo bakadon kani ka ketien ka jong blai kabala ban penwandor yang ngaba dapi bangin god syakata ka renyeng ka bau try bau blai up community yang ngaba dapi habang nang don haga jing pule hapo kal kata ngaken mau nang don hapo seminary kadon ka we ka long kemi ka ba uta ukon jangka upule lang bat ngi hapo hangte hapo Bishop's College Sakal kata bat ka ba phla ka ba man ka step banga khi nga che yo I ya kene ka long kemi na po Tamil Nadu kene ka long kemi ka phla ba na ka tu ka jingkhang jangka nga che kan mau ba na ka jingkhang jong ka yeng ka sha man step ka pule ka ten ka jong blai bat apa ping le mesngi ru kane ka don ka ten ka jong blai jan mit ro pi kane ten ka jong blai leng kata ka jinglong jong kane ka briu ka long kemi na po Tamil Nadu ka pen ya ka dor jong ka ten ka jong blai ki para bangi bait ka no manga ma pi
ngisim kia ya ka Bible ha ka jing im jongi kanu mangama pi ngila ban puson ya ka senyasi senyapor kumbo norway samuang senyasi senyapor puson ya ka men step men sengi men bet kata ka de ka jing khot ya nga ba pi ki pravin bat upol ong tang bakak tin ka jong blay ka penlong komplit ka penjanai ya nga ba pi han rei ong upol habala pendap biang ya pi sya ka jing le babha baro ki para bangi beit kak tin ka jong blay tang ba ka pendap biang ya ka jinglong Kristan jonga ba jong pi tang bakak tin ka jong blay ka saindur ya ka jing im Kristan ka jongi hanre ka penlong ru ingi bangilong ki babit banlong ki atiar balar kam jong blay namar ka tau pol ong habala pendap biang ya pi sya ka jing le babha baro pleng ki parami be ka tin ka jong blay tang ba ka thong jong ka kalong ban saindur ya ka jing im jonga ba jong pi bangin kot sya ka takaran yeng ka bo blay up kmi tingi hanre pleng ka tin ka jong blay kala ban pelong yang nga ba ja pi bangin long qualified bangin long kita ka atiar ki balar kam ki jong blay kita ki instruments ki jong blay habala pendap biang yu sya ka jing le babha baro kwa ban ai nuk sai pi ka ne ka pon Sapang katu kebenta kepala ong da weu breu wong sapang ong katari habala kersut nep ya ka hau mau kala banlong kabalar kam katari kabala kersut nep hau mau kala banlong ka atiar kabalar kam manga ban mapiru ki para mengibein ladala kersut nep yangi hakak tin ke jong blay haka Bible nginlong ki atiar ki jong blay ki para bangi beit ngi im hakisngi ke bang yoi babun haga jing im jungi ngi jukli lade balai bangamla banlong atiar balar kam jong blay balai bo blay umla ban pendan kam yanga balai ba kata kaji im Kristan jonga ngamla ban poi sya thong ki para bangi kadaw ba kalong kade ka jing duna jong ka tien ka jong blay nga ong yapi the sufficiency of the Bible ka jing dap piang jong ka Bible bakala ban penbit yang nga ba japi banlong ki atiar ki jong ubriu ubala kersum bhai lade ubala sum ubala pule lendet ubala puson bhai kaktin ke jong blay lene tau leman ubala puson bhai kaktin ke jong blay u khamlong mentoy sibon banyo intelligence nga ong yegane ke jing sya nga sem babun na pedeng jongi ke bapule theology pipet namarinya concentrate tang ke jing pule ke jongi ngimla banlong kita ke instrument ke jong blay hanrei blay ula ban pendon kam yano yanga ba japi ke ni kapor ndei ban ong banga ngam don theology background blay ula ban pendon kam namar ka ne ka Bible kalong complete it is sufficient banlong ban pendap biang yang bapi bangilong ke instrument ke jong blay ki para bangit bait kane kade ka bor jong kakten ke jong blay upol ong ka ba mentoy sya ka jingle babha baro haki ke jingle babha baro kane kade kakten ke jong blay kalong ka budan kam pila ban ong ngade doktor ngam don benta kata ka benta pila ban ong nong hikai ngam don kam ji kakten ke jong blay lene ke student lene kino ki benta ka pipitre pi ong ngamla banlong instrument jong blay anring ong yapi ada pikwa banlong ki ba job ki balong success ha kanu ka kam ka ba pitre ha kanu ka profession ka ba blay ubu yapi kakten ka jong blay kan pelong yapi banlong kita ki balar kam ha ke jingle ba baro ndai ba keren banga ngang la experience ha ke jing im jonga maka por benang long ku student ha ke jing pule ke jonga akan mau sa abang siwa bangan pai sek exam ke jonga ke jinglin jonga kalong ban ruai ban pule ke tin ke jong blay bat abang ruai abang pule ya ke tin ke jong blay kane kalong ka miracle ha ke jing im ha ke jing lenti ke jonga ngang la mat ikane ha bang long ku student deng dan pring pi ku para samla ngamat ya kata ke jingker ku bleng ke tin ke jong blay ka don ye ke babha ka ki para bangi beit namar kata u tribe u blay la ong hau Joshua
uang hau Joshua kumnu hakal nong ke bandengkong ke dekat ke bapra uang lada mekwa banlong success lada mekwa banlong bha hakano kano ke bamele kane kade ke badan kam yeme ngap ong kaktin ke jong blai wat ai bakane ka kitab ke hukum kan jona na ka sentur jong me hanre men yai perkat ya ka senyas ni kenang ba men yo sumar ban le ka ba kum ya barok bala tho aka na ba kum ta men roi halak lenti bat kum ta men man bah to men sumar ya ka hukum bala ai ha me ka sentur jong me men sumar ya ka kat kum bala tho aka kum ta men roi halak lenti bat kum ta men man bah ki para bengi kane kadai ka jing ong ka jong bleu Joshua lada me kwa banlong success ha kano ka benta ka medan ka bleu ayame lada me kwa banlong baroi ha ka kam ba bha baro kaktin ka jong bleu is the number 1 kadai ka baning kong ka ban kam ka jing im jong na ba jong pi ki para bangi be kane kadai the sufficiency of the scripture kane kadai ka jing dap biang pura jong kaktin ka jong bleu haki liang barok ngi ya gajing dak biang jongka lapi ong haka moral lesson it is advantage kalau ka bementoi is profit kalau ka bementoi lapi ong haka system of belief kalau ka badan kam lapi ong haka no ka benta kata ka deka role jongka Bible kalau benefit kalau bentoi lot kalau haki liang barok pimdon kam ya ki we ki sources kidan kilong kemi kini ki por o ngan hikai ki kun kum nong dan kam pi bandai training dan kam ki we ki god Ringong pi, this is the sufficiency of the Bible. Maka Bible kalau ke pada biang pura yang ngah pada pi, hagi liang barok jong ke jing jongi. Bat kidan ki jing kular jong ka, ong kak tin ke jong blai, kadang bo briu jong blai, unyo long janai. Manga pada pi, ngin long complete, ngin long perfect. Day tang len ba kak tin ke jong blai. Ngan penkut ya kene ke kubor, da kene ki kentin jong Norway shemen sim. Ubat sengau tu bah ya ka dor jeng ka tin ka jong blai ya kata ka jingdap biang pura ka jong uang kum ne ka Bible ka ba kentup ka hukum jong blai jing sneng jong ka kham kordor ya baro ha perthei hakane don bun hajar atiar ki banep klempep ya ka ngan pule ngan perkat klem dapep ublai un kerku ya kane ka kubor hakane ka por ka ba penken mau yang ni sasisin ya kata ka jing dap biang jong ka Bible pat bangin sim khe ya ka ha ka jing long Kristan ka jong ni ublei nam ta ka buram jong amen tungi pen waino ya ka ni ka jing shakri ka jong ni yo blei ka ni ka por da ka bangin yarwai ka jirwai ka ba shispa lai pulai ka jing ruwai ka ba shispa lai pulai shispa lai puwe ka barim ka Bible ka ba kentup ki hukum jong blei jing sneng jong ka kham ko dor ya barok ka perthei hakane don bun hajar atiar ki panep klemput ya ka ngan pule ngan perkat klem dapep hadin kene ke jinwai ngan kerpat ni pastor rong ba jengi Reverend SP Dekar pan pelat jengi da ke jing kerku pun wai Ki jing mut ki jong u blai ha Bible ki la bo ki balong ya ne jiu nom jing shi shakil ba krao jing kula don bashisha bala piskam dasna kam kodeya kaksi yarbat pai lakodordam kaplau haben Baro kabalong si shahi baublay haka burom utau yukpa jongking ka
Botol dah ru pakai jangan ikut tap yang jung try pun be jung justice. Kaji ba oblek pa kamu bam cukun. Lam pakai jung selak ba tiang pakai pen kan mau pakai pen sai bar jung sem koi. Kan ya syang na kat bat ni. Lam ka ketin ke jame. Na de mentang pakai bam cukun ru. Amen.